Lanam beji itre ibale hano duha pilagundo UMLA kanang po constituency uba Meral Bonds im haka arpo kandai terik ukala lingkod arhajar arpo ula let banya kendo yakipad nong shong shnong jong ka shnong umden bad hakatei ka jeng yakendo ula ai tiru yaka work order syakatei ka shnong nakabenta pan pentrekam yaka yeng dorbar hall jong ka shnong umden kabadang ham haka nong po constituency riboy district ya kabala penmangling ba ke MLA scheme lani ya kabala tip kum ke SRWP scheme arhajar arpo hadu arhajar arpo we ki katu kat ni teligi kam penroy apa ka dor bersenong de kum begini kiri orang ba ki jungi ki la keren sakman na ko benta ka jing tumu jong ni ki jing wan kalong na ko benta panwan IT ya kenika wa orda kadi ka jing angnut na kaliang ka jung phiu ban yo ban sedang no ketika jaka ka ba hatu ju yong thau la yo iban ma kam nang chwa hatu tinggal yo ban ai jing mut ya ka dor bersenong na ka benta ban le convergence bat ka MG and RG katang ban dep kloi kata gede ka jing ai jing mut ak liang chung dia tang chnong chung phi ki bobun ki chnong hapo ka konsumsi ngaju ai jing mut kum tahi namar bagadon ka lat kadon ka lat namar ba lada chine du jing batap da tin dum ni du chisin ai la dep penbu ar marlak stage malai lak la dep ka tang ba ki nong song chnong ha juk benta ki kwa ban le da ka ba khambha ka jing building ka RCC bahab dung daga slab lani ka bakham he ngilai keren mene hab jo ong kamera lang ding kamera video mang kamera sang samla mang kamera ki senlong keme ba kum ta te ten mar ta hab jo daga bakham he te na kaliang ka scheme ke jung i ki MLA ban ai chi sin ai daga ba he te la re na mar ba hab sam chi spa ar pu praterli e ki chnong apo nong po produksi hab sam e mar khandit jadi dang daw kadang ai jing mut yang dor bar snong ha tu ko por kon ong ba to na kaliang jong arwan bu na kaliang jong BEC jong phi bo toy kut ban le convergence kemut ban ngtin pharin da ban ya berchem convergence scheme kemut ban berchem lang na ka scheme SRWP ka baci ai banga ku MLA ban na kaliang jong VEC tu ka scheme jokat na ka banta ban yo ban sedang ya kene ka kamwat la kata ba na serai ban pendep complete di dep hatla dan dari chicken no subu mentala da ka plan ka jong phi kalong ya gijing he subu menta laipo la sanpo subo laipo la sanpo pun disebut dah sedang pi ya gani kebakan ai manga ban na blok kini na pujo VC cubo sedang pi laipo la arpusan pendep suang tu dum slap te penmut kitu kina rot ban jo ji extend hadir na buat amar ba kumbaga ong ke memorandum jong piru banang beteng na kaliang jong ngab hagi babun ki dor bersenong ki ba i jutmu mentana menta benirap kenang bakar kom trikam kan lo ka babek ke berhenti kemut babu ila ke face wise ke face ke benengkong kanang nyai kawan so face ka baar kanang beteng ka face ka balai kum ta ter namar ba ya ka ying ga he hi tolong kan chimpor hi chi ai te la ra daga skin tu iba phi ba ban chai phi le se ong te du ka tai ai u ti chi lai ma chi pendep chi sin pendep te la ra long kanang beteng na ka por cha ka por